pi bara ka kateng jonga sanmen mauri hakane ka kanti ngadani e ban pentip shopi kamtam yu tugi bre ki be et ba don sab ha ban rai ti lada pi ka pentip te sngap ye kane ma ne thu ipi menta ka jing ye ko rai ka bala ai kateng Hynñiewtrep idol season 3 bala penya da ka Hynñiewtrep association kan sdang ko edition nando lashai ka alfly tarik jong u December 2004 bar unkut hado ka alfly tarik jong u benai January 2004 ya ka semi final pada kan sedang nudu 100 trik jong upnai January bar in kur hadu jong 100 trik jong upnai February arajar fulai ya ka final pada kan sepena ka prat trik jong upnai basau tadi April te sengap hang ni thu ipima ya ka audition but semi final only ada ka online ya ka bakin ai pra points nak ka talent ka bapidon but our points pada kan dei naka view but ki likes ke ba kin suppose ya ki video jong phi hapo social media kata dei hapo YouTube nang ta ya ka final pada kan dei live hapo stage de insha bai tang ya ka jinrai khasi umsha jinrai hindi la nei jinrai phareng but ka dei ru ka open to all competition de la da phi ka ban tip kham ban ya phila ban call ki ni ki number khandai lai riu sao khandai nyo khandai san san ska ba ma khandai lai riu sao khandai nhau khandai san but pra nhau lai not sao lai real ar nhau but ki price ki long ya ki balong ning kong ken ai lai phau hajar ki balong ba ar phau hajar ki balong ba lai khat san hajar but kan sadan ro is phot li ki consolation prize te ki tu ki badon sab ban rai tenga kar pa de phi ban kani ka de kala de phi ban pe ka ta ka sab ka ba phi dan won nom le arain but tang ba phi la shi ban taru ka ta la de lupa ka jing job ka jong phi te ngam dan e ban pen Shibuan taka day tang kane hi tinga ngit scam ba pin saya mi but manya shimata hakane ka Hynñiewtrep idol season 3 te nga ai kublei Christmas pi bara but advance new year kublei Shibuan